I kubleye pi waro ki perlok ki wasnyao suk wo up ye ki kubor how new channel ki kubor ki wakwa open snyao chapi wa chapo ukhana skor ha upsan ha ka wi ka skor wa em ha ke rela ha ka sngi wa ar wa da wai beng ya ka skor te ton stangi chiki kubor wi ni ki khana skor uwadang chi paus nem irta da chapo u ha upsan hapo kap chem namo ka compound yong ka wi ka skor sarkar wa em ha kerala trisur district ha ka tu ka sngi thursday ka sngi hadin wa da wai beng ye ki skor hapo ka jitla ya ka new academic year uti u khana to u da tip pertui kamu adesh u chong class 4 ha ka government boys lower primary school ha wadak kancheri kat kam ki khubor wadiyo uti ukhna da chapo u hauti upsan hadin wada hier unaka boskor hadin wada chapo u dalibo ya u chaka government medical college hospital neiliang kinong chongchnong da ongki chaki wapatai khubor wa iti ipchem skor to iwam em upen khoj bha wem em upen chngan I hachwa u wai skor ki hakatu ka chitrik yong ni ubnai wanro kam wo pen kan mo he ni waha ubnai wakhat wi yong usnem ar hajar khat khande de em ka wi ka khana skor ko wach paus nem irta ka wada do ye mensen wa kodor yong ka hadin wada chapo ko ha upsan hapo kamra skor ha ka wi ka government high school hawayana district hadin nete de chem ye uti upsan pen hapo ka te ka skor hado kat once nyawar a ye ki pli ki khana skor ki wakwa uyo ye stat itip da ya lai skor ki pli kat how yo da chapo ki ha upsan pen ha skor du Neidaw wa khaler we wa mano ki upai ki skor we wo pen kho ye ki duar ki chem skor ha chwa wo stang skor kham tam hakini ki sngi liur ladam pen khoj bha te smat bha ki psan wo mi te du ki ni don hi khuble chibon ya chem won I haki khubor wada wan